Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka jilla Meghalaya kare ka jilla ka baki Khynnah ki julet jinglet nelet skul da ki kulai ha ki than nong kendong kani ka pen sho biet ye ki nong pet ba ki nong plan kam social media ki bana ka leng kari ba ka perthei ki baju i kum kini ki Khynnah ki baju pen Saphriang ha ki rinsan social media dang ha kini ki khandiat sngi la Saphriang ka we ka dur khi bla yo ring dor yo we u Khynnah u ba Shong ha ka Blang ban Leit Skul ha Rilum Garo Katba ki we ki Khynnah ki Leit Skul da ka boss da ki arshaka ne da ka kali handai uni u Khynnah u Shong da ka Blang ka balapin sho biet ye ki nong pen haus nam baladap we u Khynnah na ka jilla u bedai na ka than West Khasi Hills u Leit Skul da ka ba Shong da u kulai ka balapin Saphriang ka leng ling ba ki san social media ka babuan ki brio ki lero e ka jinglong shida bar ka jingket kli e jinguni u Khynnah kam tam e wat u mentri ka nagalandru ulabu ha ka ex account jong u kani ka rukom Leit Skul ki Khynnah da ki kulai kadang ye ja ha ka jilla kam tam ha ki than nong kendong ka bapin i ba ki Khynnah ki wat jinang jing start ding ba ka dostor tanrai ka ba judan menshwa Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo Saphriang है MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka jok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong but ki kalalong ka jing shisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok